kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki mar refurbish lane ki all stock. Kajingdan jongki SSG lagade kisnong ki bakhamlong haki kapsor ne ki badam hakisnong nong kendong kalayarap shibun bakin nong song snong kintep ya kajingdon kam bat sngothu ningkong ya kajingdon kam ban kenshow pisa bat ru bantep ya kajingken sud na kataka pisa ka bagi syat yelum bat ya airam keliang kani kam airam bat ken da ka pisa ka bagi pentulun ya kajingiram ka bagi yo na ka sorkar kade kajing sedang jong kijing syai kisnong kitau hakaba ki longkmi ki sedang bantrei kam lingba ki kam ki bakinang bantrei kum ka ri jingri ka thung jingthung ka jingbu dukan bandi jingdi bat ki wei ki kam ki bala ban kershan ya ka yang ka sam jongki bat ka baki sngonang bantrei kani ka jingdan jongki SHG kala pelong ru ya ki longkmi bakin slur ban ajing kren bat bantrei ya ki kam hapo ka snong ka thau bat ha ka imlang ka salang om shu kum hakipor ki bakhaman shwa ka baki longkmi jungi ki kot tang ha ka tre kam yeng ha ka jingrakhe ya ka jingdap basausnam jongkawi ka village organization kabadan hakasnong kor step nong lingdo Riboy District kabala tip kum ka kentiu lang village organization kabadang hap hapo ka umdan cluster menta kasngi ki armut kinong mikmat pat ba kathan ki baken thop na du MLA uba Meryl Bonds em bat UMDC uba Balaji Rani kilwan poi ban saki ya kani ka jingrakhe jong ka kentiu lang village organization kani ka VO ka kentop ya ki nyotali ki self help group ki badan hakani ka snong bat lengba jong kini ki SHG bopher la pentelun ya ki kam jong ka VO bat la nang la ban kershan ya ki babon ki dukhat jong ki SHG bat ki dukhat jong ka VO kum ka jing kershan shu ya kani kenhon la wan ban sakhilang da ki rang ba snong jong ki artali ki snong ki beken thop yo rang ba snong ka snong kor step nong lingdo uba Andreas Makri uba Isaiah Singkli rang ba snong kor step nong tulu ka kong Veronica Singkli president ka kentiu lang village organization kor step nong lingdo ki dekhat jong ka senrop lang village organization kor step nong tlu ka badai ka wei pat ka VO na ka snong ka bamar senda bat ki wei ha ka phu ka phiang bat ka jingle kamen da ki jingrwai bat ki jingshan la pelong ya ka jingrakhe dap sausnam jong ka ni ka VO ha ka bagi dekhat jong ki SHG ki la pelong ya ka jingshan bat kumjuru ka jingrwai bat ki drama lingkon haba ajing kren na kaliang ki nong mikmat pat ba kathan kila pau ya ka jingkemen ba ki longkemi haman laki snong kila nang slur ban mi syaki jaka pat ba bat kila nang ban treikam hakikam ka imlang salang ringkat ka jingbu ya ka jingkentu ba ka jingtreilang ka dei ka bakong santam bat ka jingya burom bang mar kaliang bat om dei bandan ka mensiam jong ka jingbishni kumna ong ya thu happy ba thi long ram ka yo bala tip ba long ram ka de merchiang maspa lang hagini tenadu menta kasni dayo ila kai la chisi ro yam lam piman yamak firma banyak sengo je jinyak lenti ke jongpi kum ka VO nadu bala seng ha usnam ar hajar arpo jadi ke senam ka ba ka klam ke senam jadi ke senam ka ba yo ar ban ya le ya wan lai lu tenre ni so burom api pila shimkhia ka VO pila sedang kinyo tuli ke SAG pila yo ya ka startup fund, revolving fund ka bapi, ada benyo, haki benta ka pair, pelayo ya ka community investment fund, ka CIF, pelayo sam haki SAG, kita kam jung pi gila pau, but ni so kemen bani ya ka jeng trekam jung kita committee pair,
Social Mobilization Committee, Livelihood Committee, Social Action Committee. Pertik committee telah ni la penci pi bagi kam pila tre. Ngakwa ban yo sngau kendian nalor ki kam ki ba pi tre nalor ka jing penon kam ga jong pi ya ka CIF ketu ka fon ka yo pi ha ka bede bat ka ni ka Social Mobilization Committee la ni ka Social Action Committee ngile pi. Biang soan kita segi ki activities ki kam untung ba kitchen garden ne ale arfi tung chu padere lare nang ta kani gajing hikai ya ki bala khamsan ki bala khamtemen ki banang arji tho pertik ki banang arsan pertik MR mula percang kinta laga chno ale laga dor bar chno. Okay, long ban engage ya kido ki samla ki bala long qualified ki bala ke jing nang jing start bakit long voluntary kalong nalale laga chnong ba lale laga VO biang hi ki social activities ki ba la phi ban yara ba ki chnong ki thau khamtam na ka benta ki dan chibun ki long kemi ki long kpa ki ba pli ha ka juk ka banang chwa de jo arbali skur san pertit benang re pule banang re te kade gawai ni kilat kini ki extra activities ki bakum go BO phila ban le da ka ban kentu ya kon samla ki bala nang la star bakin hikai chisin chiteju ba bhai ni le sisi sechan ma kom tu chan mit ban aija kom no ban tho ban tar ban pule manumala chin wanang ji soi pertit bat kam ta ter ka man sim jong ga jing ya teli kata kini ke bakong san haga group haga SAG haga VO SAG H phongut BO li tal abun group labun ngut haga cluster li tal anang bun cucu te ka ye ka bangamut pan ong EP ka long ba to nginya ya da ka men sim jong ka jing yeteli ka jing ya it ka jing ya pendam ka jing penrit iwe abadon ka jing duna ka jing bakla gini ya pen i gin nom ya wadau kata ka di ka bakong san hadu kata kinong yalam ka jong pi kila bandon ka jing duna mag jing long buru gidan ka jing duna bala biang tengi kitbok kiryang hakabi de bat ka BO ka jong pi ba pinang la ban kiu sa prang sa kaman pinang la ban tre khamba nagapor sa kapor hakabi de bat ka memorandum ka ba phila ai ka bi de bat ka office tre kam jong ka BO ini chu ipi hakabi de bat kani damar ki snong hapo tang hanong po ka thun si egi chispa arpu khundai terli la chanman ka sinong eki VO te kibawat office la bun hi te kalong ka sibun ha ibro balada ngin kolar ban ai office simla ha ka woi lhab ai simla ha ka woi bro chispar kundai lhab ai deni tagadao ka ba patnut barer ban kolar ya kani ban naga skim MLA ban ai ka office VO te Henry banwat ikilat kelenti gila persyak mental acan arsnem gila don hakalenti mar bagi BO la bun bahag bawat office tingila penkeren hakabede komno banyo banle convergence bat ke MG NRGA ke job card tende na maro pinang ka tu kawai ka mat ka ba nang happen be sapang ki artli ki snong hakabede ban village court bagini te ti mat ci batay hang ta ba ci pat poir ngano no wede bat ka VC kini te na marba hat ka ni te pat lare rin ta kada pihak penyesya hi sipore kani partikular pan ong ban ai da skim MLA ta ka habin ba air i kata de jing sandre ngi pentau i kilat kilenti haki wai gi chnong gi bala ga VC gi bala trikam gi MG NRGA kila don sibun gi chnong gi bala jo office BO da ga bala convergence da mod ya bersyam lang bat ka skim job card la ne skim MG NRGA tan mar hapi nang pihak ga jing penbek habade bat kani te pin subha banisha kumbala keren mene irang ba snong jong pi ba Andreas lakren ila pen sngo kadi gamat ka bakhya ai gatu kadi gi sisha sin ba phat
gajing itu ka approval gani kate banyo ya ka ayaw village court nang ta banyo gajing itu na office jong BDO nang ta na office jong DC banyo gajing itu nang ta banrung ha ka census bat kam ta ter te kalong si sya ka kam ka bakhia kani ga pani ba kilong kimi gi jongi kila nangkiu sakhmat ba safran bar khamtam ha kani ga jiolat ka jong phi langba ka NRLM kabala persang ban pai khmat sa phi kilong kimi ban ailat phi kilong kimi ban yeng hala ka jong ki kejat bat kumjuru ban kersan iwe kaba la penlong ya kani ka dong ka than ke jungi bat punjuru ya ka umling blok ban yo ya ka nam ka purom ngela jukli na pa umling blok ya ka jingyai kanti jong ki kini ki SSG hakiwe ki blok ru ni sokumen ba ka blok umling ka de ka wei na ki blok ki bala trei bha ha ka be de bat kini ki village organization bat kumjuru ki SSG ki bran hapo jong ki tengi kenang kamen ba kumki dekat jangka village organization hang ne po ko step nong lendo ru pinang ye kristom kamlang ka bastuk ya kanu ka organization ban peniai renti kum kanukta kitu ki VO na po ko step nong tulu pene gila peni ya kanukta ya ka ba ki VO ki ya kendu ha ki Shnong kijongki lane para dekat kijongki ba kamdan kajing sotho ha kaba kumno ban peniai ya kijiyo bangiyo na kijirap kaba ka sarkar ka aisangi te phiru hangne lese philala apanmat ane phin samat ru ya git kun kita kijing haman ki jaka ka bangile na kabenta bane benta rangkat bat ki bili organization ni jios nyo ya ki juhi ki phang ki ba ki dekhot nga haba ki larung ki layo kapisa ki resign no kim ju ya skti langshu kani kan peniap ya ki weipat ke pradekhot ke pendu menstem ya ki pradekhot ki badan ke menstem bantre dekai ga bangat ngoban kerpat na kalian ga jonga kalong ban yasim khialang kano kabangile haga jim gotongi ngin nomla banyo ka basuk ngi hap pani tristom ngi iba kidan i tu ki SSG ki belawan na bod khar ti bapi ni lawan maregi marewan rekyong namar banang chan ga imat kani ga VOP telaya e kendu hi kitu baro kitu ki khar na po Andhra Pradesh layawan gitu hani hapo first step nolondo oh hamden laile fete aile so wan ye chong phi baro wan sa ki wan hikai ki phi kumno ban bu ki jing kheng ki jing dia kumno ban lumpisa kumno ban airam kumno ban kenchou kumno ban nodong sedong nga bat MLA ni la juyo kan sa khilang rangkat bat i hababun ki kaka nga i ba kalong sita ka jing mentoy ka bakrau kane katu ka pan i ba maki sa te kilaya sa khaman kia thu pada ki laki klo tangka kiyo kajirap na ka sarkar India namarba haga basdan hi don mono bayarap yaki kide pralong kami kia tre kia lum kia lang subuh kadon kawe kalong ying ka barimasi kawe kalong ying ka bathanjan kawe kalong ying ka barap da kita kia lum pramaki kia kan show kia kan diap hadu ba panlong ya ka sarkar ban ithu yaki ban ai kajirap te iro hani bun e marap kamariang hani ukoi hani pathi hani urinyai hani sotron hani uso hani kuba bonba kalado bonba marap mariang lechi kabasusti kalong kibale try ya kata marap lechi maro wala postep nang tulu maro postep nolondo dela selong malaguati ma kita gini bojo wan le try de merde deyong ya katu kusurok kabas niu hadu katu ya katu ngakan mau kidon kiri rumba tak late no sekawai pat kaperthei kidang don dang sa mentaru ha kabay ngelele istom ban pensngo sakashkor jongki MLA kapor nadu kapor jong imahe
nang ta pate ter hang tu hadin bangilayo yai madu yai pensengau ye kena gamat barsisha hadin adanga bakla ar hajar katnyo yai gumto bangilayo ban pentikna ban sina yang ni surok bangi don menta lalong sisa jingkerku ngeliat pun ke jingtenju hagane kesinong ya balai bangilong menta ngilas dang banyu i thumut thomat hang tu ladon garong li hang tu ladon garong sau hang tu ladon garong stem kadai lengba jong nu surok bangiyo lengba jo kinong mi khamat ki jungi kalong ke jingkerku ke ba ngimla tu ban ong dak nopat andai tang ki jinsong ki batu silenter keblai sibun madu ya kajing no senyang jupi bun ki bangimla panjat kiteng lot haman ki kam larangi don ki kenja program pisat kloi banyarap lah kino kini benta langi don ki yeseng pisat kloi banyarap namaring sat pensengau bun ki bat haman ba pensengau na kaliang kajung pi pim jukon tajwar pi pidiang kat ka ba pisngula i ba balajit i belong MDC bun ki mati hai bor inju ilala perap kini kelong ki dak kisin ki bapau sabar pat ki bapen i ba ubriu udon ya kajing pakli na benta jongi kum kinong sinong ki balong ki pajba jong kaneka dong kathain ke jongi ngam nom bun tin pang kata ane ke bangakwa pan pensoi pilang hene ke por kalong tang pang jong pi kilong kemi kaba menta kasngi piladap hadu saus nempura yak jinglong jeng pi kum kabio ngasai don man kapor lait tang koi kasnem ka bangam don lang ha kane ka jing rekhe ka jong pi bat ngayu i ya ka jinglong lakloi ka jong pi banya trilang bat ya ka jing kongu ka jong pi ya kino peniai pi jong pi ai bagane ka mansim jing ya trilang ka jong pi kanang yai raham bat pi dei benang upgrade na ways tem shawis nempat ngim kwa bao stem arp sana da pinpenlong no tangkum ne ni kwa penlong ka bakham khrau ka bakham itnat ka bakham isong kun ba arp riu kum dai chu penlong kum ujong arpusan bat kalong kum ta ter haki stem ke bansawan kum kilong kemi phelai rap kum ngaset kran barbor langba ga jinya teli ga jong pi philai sa yarap ha ka banta ban kentiu ha ka imlang salang ban yarap ya ngi kum kirang ba shnong ya ka dorba shnong ban kentiu ya ka imlang salang haka to step hapo SDS habang lek haka to program barit kenyuki ngai kren ye kane kawei kasngi jong ka National Unity Day kasngi jong ka jinya teli jong ki jaj benriu hapo jong ka India ngalapun soi piang tu ka jinya teli ka de bandon be haman la ka group la ne haman la ka association ne haman la ka sinong ka thau ne ki imlang salang ka jinya teli ka de ka bakong san bha haka no ka penta Kisnong kejongi kasnong kostap nolando nilai labun teli kisnem lajande ki posnem kiba nila mi ya kane kejing shamshnong kejongi shene shopo kostap nolando hende kalong ke kabas ngeusi ban pensngau lang ya baro ban pensngau hakamat kejongpi ba kane kasnong kejongi hadu mentaro kadang long kasnong konswet ha kaba nyimpat kane ka sinong ka jongi umparla banle hadu menta ba banlong katakanong sinong ka bapura ka sinong ka bapura te henry ni nakaliang jong ka sinong nilapan krei kumno ban pendio ya kata jing long sinong ka bapura ka jongi ka jing penkrei ka jongi ka dongdon halenti ba nga nakaliang urang basinong ngasngaw ban karpa dia pi imale badon borom jongi badi MDC bapinyarap ya ka sinong ka jongi ben penyo ya ka approval na ka banta ka sinong ka jongi ni terang ban ni kwa ba kumba napo ka blog department ru kala yaipan na ka por sikapor ya ka ne ka approval ba kiong ru ba lada himla panyo ya ka approval hagane ga kenti ga bamanta lese kasinong ga jongi kan salong ka ba jenjar namar ba lada long ka bala kamot ba nim penrung no ya ka haw ne sengses ubanwan kamot ba kasinong jongi kan rung no ba
minyo no kajinglong shnong ka papura ba ka sarkar kan itu no ya ka shnong ka jongi bat bangindon no ya kata ka registration number ka ba milala ban peniat sharum shaneng kamtam le ha ki skim ki ba ka sarkar ka ai Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai